ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course ka bala ithu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but 6% ka jingyokam pila ru ban apply da ka education loan. Ka National Investigation Agency lani ka NIA ka batok kit penya halor ka jingsha HIAR THMA kiri pajba hak arpu atri uyayong ha PAHALGAM kilalap ba kani ka jing HIAR THMA ka day ka balaya sela laslam bah pedang ka Inter Service Intelligence lani ka ISI jaka Pakistan bat kile no Lashkar Taiba bat day ka ISI ka bapha ya kani ka sengle no ban le ya ki kampen triam ha India bat chwa ban HIAR THMA kila shong jingalang shwa ha headquarter jong ka Lashkar Taiba kabadan hanang ba Islamabad hadu mentah ka NIA kampat dep yang JINGTOHKIT jongka bat kan omla hiru ban pen papai ba hendrai kini kidai kitelong kubor ki bakilat pasai kubor ki layo lum ka NIA kala lum ya ki snap kuli ha PAHALGAM ban pha syaka forensik bat kidang lumru ya ki wei pat ki jingtip ki badan kam ban pen stat ya ki JINGTOHKIT kila don hadu arajar pras pa angot ki riu shimet ki baka NIA kala keli TOHKIT bat hadu mentah sengi ki baka NIA kadang bat kidan sasis pak san pongon bat on TOHKIT biang yaki sasisin kala phak kandaru haki yang sa jong kita ki beri ki badan jing suba ki badan ha ki babun ki jaka lalu meru ya CCTV video na barok ki jaka pajba ki badan ha ki benta jong ka PAHALGAM